Ka Sorkar Halor ya ka notification lembau Chief Secretary Halor Rukom Siew Bai Skul kini gilong Jingpynbeit. Dai ban pun Siew Bai Skul na bentau senam arajar arpo arajar arpoi. Dai ban sim tuition fees na ki khna skul baduk na ka bentau bana yoyong jemang baru bana jilio. Dai ban sim tang marsitang ya ka bai skul na ki khna baduk ne BPL haki skul private. Dai mencim kiwei pat ki fees like not tang tuition fees habaro ki school but college nadu ubanai leber hadu ubanai jemang jong usnem arjar arpo. Lala don ki school ki college bala Siew Bai Skul dai banyak hen pat bat ki banai banwan.